Kaplem khasi kabala aikar teng kapap kabla zang peni nado ka nyotrek ter kalalingkat aja apuar biju cinema Shillong hakini kisngi ba ka office jong ka deputy commissioner ka asdang banbu yakindon ka jingpen perkeng banyadai ka klam kom hakiwe yugi jaka haba Purupang laya penekran berproducer kaplem kapap uba bante sokme lai thu bahikindon kiat kum babu khitra biju bana kalyang director uyathu ba kajingjor jong kipat ba ban one page jakane kaplem kila penjalan hadu ka arpo terik matau benai kamra mukpa ka yang taman penpiang ka jingdon kam ketak labiang mo bante ka yang kesem kam de baka de ka do snam jonga nrenga la bante ka tang da kajing i Pikam in ya kaspa ba pikamai ban yang apa dia imeru ngam jus ngoi ka jingbuan kan the jong phi namang la deb i je phi nas ngau bakidak mong kila kwit par na kajing im jonga Henry kiumat nyam ki bangadep anja kim parkyang hado menta ngadap lagi jenis hukuman ke bakram nak kalian jonga producer jonga di film bawa tay sokme bat awan hani roban pentip syafi ki pai ba ha ke jingshang imut ban benkut na di film ha ka khatlai trek hendai ka dei ka jing diman jong upai ba banang penek ya kene ka film ka jing ajing kersan jong pai ba nata kada ngishim ya kene ka lat ka kabu banang peteng ya kene ka film hado ka arfo trek bat ya ka por ka long hi kumbangi jupani kata ka dei ka por ka westeng ha ka por arbaje ha ka por sausteng bat kapor nyo baje tengah kerpat ipi ki ba ki bampat la ban wan man pej akan ka tayo ka bamta kerpat ipi wan man pej namar stang hadu arpo terek hadin jong ka arpo terek nginum la syuban pen iya kan ka film let's say gidang dan pat de ki film ki ba utra video unsa pen mi ani nak kenang ba penang bunut laj sanut kerpat da kamen sim ka basngoret wan ban ai ka jingkersyan yang ngi dok film kasi namar kenang bangiru inang la ban ai kam ai jam nam ta ki khun samla ha ka perthai ka bakerdu kam komne tengilan la ban kersyan di ki khun samla ki jongi kenang ba ki khun samla jongi ken nong kalawai ka ba pernai nam ta kani kari ka bi ki jongi ha ka jingbut gendon tengi bot hi gendon kumba government kala tha ini te wala ka taru pemdai pada ka jingpenya ka jongi ka dei ka jingpenya be jong try biju bat ki nong try jong jong kane ka biju cinema hall mar ngi numla re ban interfere ya kata dari di maki hi ban pej ban pej na kalong ha social distance ha bro kilang di maki hi ban pej kata Bagi beri kia be ne mon pej ne film por menta badon ne kyan di pang ha ka bading kong ngadap lagi suku men ko khrau wat preng kan ka klam ka bala pentut yangi kinok sna film dari ngingit skambat bagi paj ba kiwan ban aya ke jingkersyan namar kan ka film kam dei ka film ka bala shushna tang baju kan long tang kum ke jitu nah dari kan ka film ka don ya ka story ka don ka dau ba na ta ka dau ki paj ba ki sngowi ki comments ling ba gitu ki bala wan page ki sngowi ki ka comments ka good comments dan ta ka dau ki paj ba ki wan ban saki da lagi jong khamat namar kan ka film shibon ka jing sleng ka don ha kan ka film nam ta ka jing ya lenti jong ki khun samla ba om jong ki khun samla jong baro hi la kalau hau kan thai hau chinrang kadan ka jiseng ka bakrawa kan ka film ne ka jiseng jong ne film video producer ka theu ye gen loi kan thai ne ki srang na ka jiseng jong kan ka film kam shong tang ha ka kan thai kam shong tang hau chinrang ka shong man habro a shwa bangin jet inu breu hindai ban sujit mala hindai mi di banda tip ni di banda thau ni di banda wat bania na ta kadau bat ha ka jinglong chinrang ro nimdai ban shim ka bukan ya ka jinglong jong ka kan thai na kata ka de ka story jong kan ka film bat kan ka film kolong babun sen ki ong beli pisna ya kapap phima da kapap ngong kapap kadan ka jing per ha ki por ki bom jwa ki long temen ki siong ladang ile ya kanu ka kam sang siong ka to kamlong kalong kapap ka sang na ta kadau kapap kadan la ka jong henry kapap kadan la ka jong ta kadau ngisna ya kan ka film namar bang ngisna kan ka film ro kamdei ka bang shushna ngi shmudur mangi henry kan ne ka film ka bang ngisna ngi la ila iya ki jingja ki blalet kini kisnem ki bnai blalet na ta kadang misal kelaban snaya kan ka film na ta kadang ki bri ki ajing kersa namar ba kitep bakane ka film ka pap ka don shisha bat ka dai ka baja shisha ha kan ka ri ka bai ki jong don ki jingte kan don ki bawan sa cinema ki ha penting mas kini kita ini hab hiban ya manage ka social distance kini kita ki ki ka don hi ka jing te kan don den re hadu mentahi ni dei ki try film tengim da don jingtep than sepang kata nama ni na biju oi jingtep ye ngi tingi ya bai kat kumba ordar na
Atau ngipet hapo biju cinema ke jing syong kipriu ki syong social distancing ni ki syong baik Ya mentahi namar ba ka don hakis ki ya guna brio ki syong social distancing ki syong haji ingwedin le namar kat kum ka serta ngas ngau ki pen le atasan pau 50-50 kan 50% tum tak full hira tak 50 Pipi bala ya la untuk nyotrik kipriu ki be ne mon pe ki kapap rum ta bodon lu yang jing pang ki be ne ka kalong ka ke basnu tenat ka banganai ka blei shipi ki pa ki ba eat film kasi war preng ka klam war preng hoi tip bodon ni khnang jing pang ri ki eat film ki wan be kim thau hire ka ta ke example nuksa kum ka bamanin kadai kasi sandi ka ba barok ki yo ki khang ki dukan ki khang ki kali kamai ki duna ri ki pa ki dengan bantui katahi ka ba gi snu tenat ka message habang isnai kana film ka don bet la ka jong ka message dan remdir ken mga ban explain yak ta ka message ring ngai begitu ki pat ba ki bawan pet ki dikitu hi ki ban tip ya ka message jong ka ek film ka ek jumut jong ka topi ku director ke ga dialog jong ne film ko sutnat ta mani tu la dia ngan pai sa kapang hak wedi ber ka film nadu bangi lasang pun ina du kan yotrik hadu ken kisni ngiyo ek ki kubor ki basmu tenat hadu kata-kata ba kidon ki baong ba ka film ki dialog ki biang bha nang tar ka film ka biang bha andre ki dialog manoi pi jan borok kisin kilom ki basmu tenat example kum kadon ko ka kantin ka bang lakran hak ne film ka baong kat pa ka jing papi kamparwan minum suthu ila ka jing sarong tengangi ladangi pele jemut tang yutai wi kantin di ila penuan dur ya borok ko ka film tikidon ki kantin sibun ki ma ngam kwa bandi kalau ni yang hasni ka jing papi tikidon sibun ki kantin ngamla tang balong ke ka ba habang adon hol hakapor mapet hol ngayo snow lajan man kesin ki pajba ki risa ki pajba ki perta kamtam kadon kowe ka benta ka ba jelau pen khakun ya ka actress kata nili ki kapat ka ba umdon hi ka wiru ki shula da ki don tang arun ru ngin yo snow we ka jing risa jongki te henry long ka ba nusu tenap nadu ka nyotrik hadu mentang yo ka jing support ki pajba ki wan ban pej but ndai dai ban pej long kilawan sisa ban support tikani ka lenti ka balong baik ba ngiru kinong sna film ni suthu kan ba nang ni sakmat le se hakisnam ki bansawan le ni haki benai ki bansawan ngim da don kam than shoot ban kerpat ki ba nak kors ke pon ringi suthu bagi ba ki la e ki film kasi kila support ki brio jongi ha bagi support ka kam da de bagi support tang yengi kinong sna film ki support lu ya ki ya baro kinong simantah ka film shushu ka film de ya bang ong ki sna film kam da de bang mangi syukwa tang ban entertain henry m ha bangi sna ka film kawan ra ke kapan kan mau iki sini balik kapan kan mau example nuksangan ai ba ladana yat hakal lenti kabanga lade panjang lade un manu ni lade banjai lenti ladang iwan pe ke film ladang ini ibiang ya ketu ke benta kapan kan mau ya ke jing im ke jing long ke jing de nak kata umda de ba ngi sna ke film tang long tade kapan kan mau ka ai jing hikai ngasa ngala dep keran hakini kisngi ngong ba hot ngitip ban ngi sumthu bakum nu ngi di ban im kum kibriu Henry ban pen kan mau ngi don kam te ka film kawan ha kata kom ba ka film kapan kan mau ini te ka dikatahi ka phang jong ka film to ka ne ka film ka don ke jing akipat ki bentak ke jing kemen mane susi ne kipat hot ha video ni ka film ngi layo ki comments kalong ba ka film ka de ka film kle lang ukhlung ro la ban pe ka khanash phang ukhlung ka don la jong hi bakum ukhlung kum nu im ka khanash phang kilo kilo pa kum nu ki im kum nu kin ai ji kai ki khut kum nu kin per i kita kan nanti ki na kata kena samlar ka biang ka film kita kata orang fi ngam kwa than ban batai da mangate namar ba belai ladanga hingan batai no dala di ya la di ngam kwa den ta kata ki pa ki balawan pet ni yo kita ki comments ki balong shipun ki comments dei da ki comments ki one personal ripin sai i support ki social media sadu YouTube Facebook kini ki platform ki ba ki pa ki balawan pet ki sakhi but ki pensi sha da ki comments ki kadi katahi to ke ka main juga ne film but ke jing snang ba yo da film ka pap ke jing mod jo ka pap pi bong ka pap fisum thu bha baro fisum thu ka pap abong ka pap te kala di bit ke ka kham krau ban ya ka pap ka long ba katai ken ya pen i ni ki bru ni nim ju kham sum thu than de ya ke ba ngi le de nim ju kham sum thu than ten re leng ba ka ni ka film ni pen i ke ba ka jing le ka jong ni teng ka jubab slam
habang ile ke ide ngim mo phai kin dia sakitin blei ong te blei ju ai ham tu blei abslam bat ke bang ile ke jubab slam la dang ile ke babha yo ya ke babha habang ile ke besniu ngin sayo ke besniu dan re haka film blei ke besniu de hang tahu siam ba ke pap ke ngahi syaki kam film ngam syam lakbi lemti bangan poi hadu kan ka kerdan le si hadu kan ka kanti bangadon menta mereka kejeng blei ka lit bet syaki pat ba ki baju support yang anak Porsche kapor ningkong ngadi tangkum aktor te henrei ketika kam kalah likno menta kala poi ka kam man sna film hoit ngasum thu haka jinja limti kaban kong kam dei kejeng tre sitong kam dei ke barkhot ke dei kejeng kerku ma kejeng kerku ko blei lat he haka jingin bejonga hadin kata rengkat kejeng tre sitong te kumbang asat ong kawe ke kantin halahang lu bangakran ngong ba kejeng job kakam e ikiti kibri ke tre sitong ma ubrio bathai de job Henry kinong job kim juthai te de nak takadau habang itre ya kono kam nimdei banthai te habangin that banle ya ke bangi tre te kata hike kan sedek job kumbang ala keren yang meneng no pi ba kan jubab slam amdei bin ong ile man tangi yo ala syai am ni haban ye syai haban ya dinti kata gen ke de jing la snaya kan ke film ka bah khamat du ka pon ka bah khamat du ka dei be ba usnrang badakat kan thai te Henry pi brio ni kat pa kaspa kadang biang kat padang dan klan kat padang dan klan ding im jus mutu la dan ko ka ketien bala keren da iwe ni ki actress jong kan film Sherilyn Puar yong ba kilet ket sebab pa ka man sim jong film bat kan sepoi ka por pin sakalon padang ta film la sendan ban ki ti kata ke teng ngasik ong kan ko lada kibrio ki ba haba kibrio ki keren du med ban sim am namar lada ubrio syukran ka biang handre lada ubrio keren lada ka brio ka keren da ka jing thang ka man sim bulsin ka syak urlo de ne ta ka tahu te ke ba aktor ha kan ka film uyai nanti maka kala da ong lupa mlilei ni te tang makan sepoi ka por pin sakalon bat hang ta film la sendan ban ki te hang ne ke nyapan iba ukhlon ha padeng ka pap bat umla sendan ke ban ki te ka tahi ke ka poin jong film ka bidi bat ka jing snang kalong bet ba nga mo nakani ka film kipat ba ki bawan pej ka film kini ashbun ka jing kai ba ni dei ban im kung kita kibri ki bomde ban sarong tang bangi dan ka spa ngin sngo ba ngamru chu tang ba ngakrau kalenti yang keluit bet Henry F te ka jing ka bah khamat du hi ka de jing sarong ma kawe ka bah khamat du hi ka de jing sarong nimde ban long ki ba sarong nimde ban long ki ba smomeng namar ngi ngimtep ha kanu kapor namar ka jing im jungi ka long ka ba bro hi tep ka jingim ka de ka batang siklip man te ladangi don no kata ka men sim ka basmo hanga smo sarong smo kumba kat mangam dan syu te kata hi ka de jubab